Shen. Hi. Hi. Phi ïa lei baroh ar ngut? Bym suru. Oh, ba ka ri ïa ka shut bniat. Buh bym suru. Ïoh na suru. Khai thung bia. La jong. Thung bon, thung bon rai ta. Thok se. Kano ta thung. Thung bia ta. Taria. Phi de? Bia pynthit tu bru shut bniat moit lait. Papa. Papa? Oh, tu nait papa phi de. Mas, mas ong. Mas ilar. Kan na bru, na bru, na wei. Ndang ïalap ka khon, tu nait phi ilar la. Phi dang trei ah? Oh, wan bala. Aha. Kine ki khei li kine. Ngi ïa sang da suru kata sngi. Namar bu lait lei ka chawla. Mar en gas rat. Midu de, bang baris uru. Bang. Bang thung bia. Thung la jong. Thung la jong phi? Thung kamai ne thung phi? Thung la jong. Ria bang baris uru bung kamai. He, mo ïathuh bha? Thiang. Oh, thiang khon. Phai ne. Phi kyrteng ïa, mai thuh ne. Ani chit. Ria. Phi kyrteng ïa se. Ong eh. Mong eh kyrteng ïa. Ria ka ko Lyngdoh Nonglait Kharusau. Phi dei Lyngdoh Nonglait Kharusau. Ah, papa phi jait ïa? La jait Lyngdoh Nonglait Kharusau. Tau kyrteng ïa papa phi? Wanbok Kharusau Lyngdoh. Oh, ta mei mei da? Da Philin Mary Nonglait Kharusau, Mary Nonglait Kharusau. Ani. Chnong Kyrdum. Ani, nga dei chnong Kyrdum. Chnong Mawmluh. Mawmluh. Oh. Tama ang. Number phone ang ka mei mei. Ta ong number phone mei mei. 87272091. Di. 8887878686. Udi ke trim le. Ta ong na ki paralok bai paralok baroh. Te papa la lam thied dud ïa phi. It's not mine. I all. Phi bang bang re ka dud ba pynthied ngun papa. No? No? No, to ba shu dih mo khon ma. Phi ji ïa bia mynne ha ïew, ïathuh ïa nga. Papa man. Mynne por sa ïa kren ne por rah papa. Ni bia sa mynji phi. Kan re. Tamarat. Ding wa. Oh, puma. Ding wa. Tong ne paralok, bye paralok, see you next time. Bye paralok, see you next time. Bye Suruj, see you next time. Tong shai. Bye paralok, see you next time. Ni, khon ong bia phi dei? Wa khon kamai. Khon kamai? Udi, tiki binyat. Ka LAT. LAT late. LAD late. LAD late. LAD late. Phi dei khon ong bia. Bye.